kob sarong ka sorkar MDA, saw snem la im sngi ha ki kam pynroi katba ki bahaïing hasem bad ki para shnong jong uwei u nongpang na ka shnong Asagre, Chokpot, South Garo Hills, ha kane ka por slap la hap ban rah ïa u da ka krong ban poi sha ka jaka ai jingsumar. Ki rangbah jong kane ka shnong ki la ud ba mynta la 50 snem ym don jingmaramot ïa ka surok ha kane ka shnong, na ka daw ba ki bor ka PWD ki ong ba ym don fund. Ki la ong ruh ba kane ka shnong kam don ka kali kit nongpang bad ym don ki kali kamai kiba nud ban tur shajan. Ki la don ki khep ba ki nongpang ki ïap noh ha lynti namar ym lah ban pynpoi ïa ki wut wut sha ki jaka sumar ha ki krong da ka bor briew. Oi.